Kishipai India kelas dang nak operation sindur hadian ke puas teng senya banther nam deng ye kitam le ano ha Pakistan bar ha Kashmir basan shar ka Pakistan ki bari ki kitam bala shpun kre bat penya dikile ano ban herthma ya kari India ka kerwa anak tanat ya da kari kalai thu ba khandai tili ki kitam kila shat her nam deng kani ka tanat kila banrap shushu ba ka jingle ka jongka ka dei ka bala khen la dia bala thau la wo thik pathik bat kaban om penjur satyai ke jingale kani katanat kalai thu ba om shim na kharwit satyai kinu ki kitam shipai ka Pakistan kala banrap biang ba ka India kala pen pawe ka jing te lakam ka bajur hab ka banjit iki jaka bat ya ka rukom ban kharwit iki namding katanat ya dari kala ong ba kini kisin jam kilami hadin ka jingle riu khlau jong kile no ha pahalgam ha ka ba arpsan ngut kinong India bat uwei unong Nepal kila sha siat ha kile no kile thoru ba ki shipai kila da pendap ia laka kular ba kitu ki badan bentah ka thombor kin haban kit khli yaka